ka gold bio oil, ka umpanyang kali ka babahatam na kabantagi kali. Ban apply na kabanta banbo yaki petrol pump, pila ban pun haki nambar, pra khandai nyosaw, laisaw iwayar. Watla ka jing rakhe ya kasing Christmas kalong ka bahap ban bot ya ki kendon balabu da ka sorkar Henry ki jing penkre bat ki jing penlong ya ka jing lenyam Christmas kilong ki be iternat ha kene kasnem ki jing leny ai ngobha na kalyang ki kenhun baper bat kumjuru na ki riu shimen kilong hi kumju kumbala jule ha kisnem ki balalen kaya trilang SSG ka badon ha ka shnong wa san on ha new jirang kala penlong da ka jing leny ai ngobha sya ki arteli ki longyeng ki baduk hapo ka shnong da ka jingi trilang bat ka agan wadi center bat ka asya jong ka wa san on new jirang kum ka group jong ka ya trilang i rengkat bat ki asya ki an kan wadi ber arteli ki center iwan hapo jong kene ka yeng jong kini ki prasnong jong ni balong ki ba dok marketangi wan ban ai nyerap Christmas yaki ha kene ka si ni kermen markata ba kani ka jeng ai jongi kan long ka nyerap yaki ha ka jeng em jongki bakin yo ya ka jeng sai bat kin yo ru ya ki met ki bakoi bakya để làm ai cái nàng hai được tăng phi phẳng của mình làm cái này hơn thế nào ta để làm ai ngủ đi để làm ai đi tăng phi này làm ai làm chuyện làm gì na kaliang kum ka asya ka dong pek ya ka snong ka thau na wan ha ka ne ka jada kum ki nong tray jong ka koi ka thia ki akan wadi ki helper ni wan ai so bahaya ini i long kumi i badan ha peng ka jingdok ni tiang ni ai ku ble Christmas ya i ha ka ne ka si Kabalang Presbyterian Pakon, kabalong kawai na gibalang Presbyterian kabadang Kamrit hapo kari Bhoi District, kila penlong da kijing lekiman Christmas hayeng mane da kaba kila rwai ya kijing rwai Christmas badru kijing rwai yaro. Kasor nong po kabla penriam da kilai ki be internet hasil enter lenti kabla pen internet khamtam marsin sedang kemdum namar kijing thaba kilai ki bala pen me hanong po
nang ta ka Bhoi Police leng baki staff Jong ka Nongpo Police Station rengkat bat kiwede kilalit ban ai sungba da ki jan kups aj sha ki jaka ri khonswet bat kila penlong ru da ki jinglej ruai ya ki jing ruai Christmas hakmat ka market complex ha Nongpo rengkat da ka basam ru ya ka khtien ka Jong ublai Baro iway puway kim tay bat shinrang long kami bat long kupa ene ka por ka banta kumbala pat na kaliang ka police department ban krane nga ban krane halor kane ka Christmas ni balik ni kereki kane ka Christmas kade ton kowe ka kerteng kade ton kowe ka jirki ka long bangi penun buram ngi sungu ya kay ka bau try chisu ulale nam ta jonga jong piway puway wala ka Bible ka mention ya ka tarik singkha rengi tip arjas na mention rawan long version ka pertai banyak nam ta jonga jong fi nam ta ki pop jonga jong fi ang ka Bible astrada mga pule ka gospel yones kal nang banikong ka bar pendai ka bau yones yo iu jisu wa kmi kulang brot jong blai bagi ubat kedi ki pop jo ka pertai kajingwan ka jong jisu shine ka pertai inde temu wan shine ka pertai wan man long reu ka basutran e ka long bawan banket ki pop jonga jo fi wei pu wei dar argot ki banga pule na Bible na testament bare mat testament ba thamai ki ba hakapor ba khai ki gede ka por ka ba e polat haka testament bare ngalop yu Moses hakapor ba khai Moses kate ka por ka ba e polat namaru pharo uphaban priyam baro ki bakha kun shinrang ngajong baro bor compare la bi phraban priyam yo Moses la bi kwan priyam yo Moses compare amar bo blade dot jingbu yo Moses ngai pharo khamla ban priyam yo Moses bada ka Bible ro da people na ka gospel ki gospel aga por bo khai jisuru kare ka por ka ba e namaru herod sim herod upawan penyap iki kun sirang barok ki bahapo arsnem kerta ngai khamlawan penyap khabiowan penyap kadau galang bo blai don jitbu yo jisu ka kitab Jeremia galong banikon khat basan kawang shwa bang 40 yeme kpo juga kemi wang lai thu yeme shwa mi na kpo juga kemi wang ala pendetang yeme mga bapiane iway puwe ba nega jaka kamja yang ai fi bangi jarang khat ka jarang kat ka plan ka jong blai ka jing tmu ka jong blai wat nga bayang nega jaka rekat ka jing ka plan ka jong blai ka nega timing ka jong blai bau blai don ka jong ka por ban penimi iway puwe dalam mud ba fi iway puwe bapin kelaba ba paishu jisu ka por ka dong bian ai ba kine ka Christmas gin rakhi daga jingkeman amna ka babam ka di yaki eke ki ba pensniu ya ka mak jonga ya fi amna ka ba show edat ndai ne ki ki Christmas daga jing donut daga jing donut sosne iwe ini buram iwe ini nyokor iwe hakana kom yin ki Christmas mangai fi iwe pu we abangin sotu ngin rake ka donut jonga ya fi aba ka Christmas yang ai fi ka longman ka si bagi lek keman haka jim ke jongi we puwe ngin ayu yu try ya ge bo try la lek ka jim jonga jo fi we puwe ngin don ka don jonga jing songu ubriu ba keman tama ke jim ngene chubi mdai ubriu ba bun spa mdai ubriu ba bun ba hacker dan mdai ubriu badang maraingu aki haka jim ke jong dadang idang maraingu aki bareng ngene chufi war ke ba kraw ngin sanang maraingu yu try abi next ten gelong ki jingir khudam ta jongi we pu we tangi doai ne ka por ka benta ngena ingu yu troy ingu ko pa ne ka por ka ta ablai lawan ka Khubor lawan ka Khubor belah pada ublay lembaga meri tesoti ankaya usim ubabla unasilla
Jesus, Agya ulo, Gai kitiki mahada, Gaswarugi, Jingbe erbasusi, Ensip jongat, Doya utrai, Minong bakrau, Ensip jongat, Doya utrai, Minong bakrau, child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Have now he the end today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's born child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Land of Babylon, here we sat down.